ka jingbam hap uslap ubabiang hakini ki benai beladem kala penerengat ya kadam umyam hadu bakadon hatmir jo jingbam la asu ban penmi bordeng ka jingkermen pat kawan hagabah nin gamet uslap ubajur ulather badda ka jingther jong uni uslam kawa umkra kala dap smam bat kani kelawan ra ya ka jingkermen ba kadam ru kan kiu ya ka jingdon ka bat kan ai jingkermen ru bahkan kta ya ka jing penmi bordeng Kembah kalong menca, kejingdon jong ke hadam yam, hadu hendin kesngi, ka praterik ujeliu arhajar arpulai, kadai lai hajar shispa ripuar, poin lai pauput.